Ka jylla Meghalaya jong ngi ka don ïa shibun kiei kiei khamtam hangne hapoh Ri Lum Khasi kiba itynnad kiba dang donkam ban pynneh pynsah ïa ka bad ban dang pynbha shuh shuh ïa kiei kiba la duh noh. Ka Green Tech Foundation ka don ïa kane ka jingsngewkhia khamtam ha kaba dei bad kane ka jingjia kaba la jia hangne hapoh jong kane ka dam sait. Kaba la jia kane ka jingïakhih na ka bynta Lumpongdeng. Te ban pynneh pynsah ïa kato ka jaka. Te para samla, ko ki khun samla, nga kwah ban wanrah hangne ka long ba peit mynta ki dang don shibun bah kine ki jaka. Kiba dang donkam ban dang thung shuh shuh ïa ki dieng. Te nga ïawer na ka bynta jong phi ki khun samla jong ka Green Tech Foundation bad ïa baroh ki khun samla jong ka Bri U Hynñiewtrep. To ngin ïa trei lang, ngin ïa snoh kti lang ryngkat ryngkat bad ka Green Tech Foundation na ka bynta ban lah ban pynbha ban maramot biang ïa kane ka jaka kiba dang synlen kumne. Nga sngewtynnad ba ka Green Tech, ki nongïalam jong ka Green Tech ki don ïa ka mynsiem jong ka jingsngewkhia na ka bynta, khamtam ha kaba dei bad kane ka Lumpongdeng. Te nga kyrpad na ka bynta jong phi to nym pynsep ei, to nym pyntroiñ ïa la ka jong ka met ka phad ka jong phi ko ki khun samla khamtam lada jia ei ei khamtam ha kaba dei bad ka jingshah thngan jong i chairman jong ka Green Tech. Te lada jia kano kano kaba ktah ïa ka met ka phad ka jong phi, ka long ba lehse phin ym lah shuh ban ai ka jingshakri kaba pura na ka bynta ka pateng kaban dang wan. Te nga ainguh ïa U Blei ba lyngba i General Secretary ba i la lah ban pynshai lang da kawei ka sur, bad kumta ha kaba dei bad i President ruh la pdiang ïa ka jingpynshai na ka liang jong i General Secretary jong ka Green Tech Foundation da kaba i la pynkohnguh ïa lade ban ai ka jingsumar na ka bynta ka met, ka jingdonkam jong ka met ka phad ka jong i ha kaba dei bad ka jingkoit jingkhiah ba in dang lah shuh shuh ban dang trei bha ban dang bteng shuh shuh ïa ka jingtrei ka jong i. To in klet noh, to ngin ïa klet noh shipor ha kaba dei bad kane ka Lumpongdeng. Te mynta ngin ïa peit kine ki jaka kiba bun hapoh Ri Lum Khasi ki jong ngi. Kane ka long tang kum ka nuksa kaba ki dang don shibun ki jaka kiba dang synlen kiba dang long kumne, ym pat don dieng don siej kaba dang shu long synlen kumne. Te ko ki khun samla jong ka Green Tech, sngewbha ban nang ïa trei shitom bad nga ruh nga kloi ban long la kloi ban kner ka kti kamon ka kti kadiang na ka bynta ban ïa kyrshan lang ban ïa trei lang bad phi ki khun samla namar ba nga ïohi ïa ka mynsiem jong ka jingthrang ka jong phi ban pynneh pynsah ïa ka mei mariang ban pynbha shuh shuh ïa kiei kiei kiba don hapoh jong kane ka mei mariang kaba la duh noh bad kaba la jot noh bad kaba la ki don katto katne ki jingthaw ba don jingim kiba la sdang ban duh jait noh. Bad kumta nga ruh nga ju sngewtynnad ban nga don ruh ïa kane ka jingthrang ban leh ïa kane. Hynrei nga kyrmen skhem ba da ka jingïalada na ka liang jong ki nongïalam jong ka Green Tech, lehse nangne shakhmat phin leit sha ki nongshong shnong, phin leit shuh shuh sha ki paidbah kumba phi la trei ban leit ban pynshai na kawei ka shnong sha kawei pat ka shnong. Ngi ïohi ba kiba bun ki shnong kiba la pdiang ïa ka jingtrei kam ka jong phi, ïa ka jingpynshai ka jong phi. Bad kumta ym dei tang ba phi phin form ïa ki nongkitkam ha ki shnong kiba pher ba pher, te hynrei ngeit skhem ba ban dang lah ban trei bha ïa kaei ka jingthmu jong kane ka kynhun ka jong phi, jong kane ka team ka jong phi. Kyrmen skhem ba yn lah ban pynwandur sa shisien pat ba ka mei mariang hangne hapoh Ri Lum Khasi kiba dang don shibun ki jaka kiba synlen.